Kani kadiga kubor kaba penher serniu wat yangi kibasa po ka state Meghalaya hakba wei u MP ubadei na po ka state Assam uta u Rokibul Hussein ubanaga seng Congress ula sya bom syatit haki bhur kiba omla ban itu hakba kila tap janjong yala kitur kmat kijongki but kini kejing syabom syatit jong UTU MP jong kaseng Congress kadei apo rupahi hat kabadon ha nogaun te katkum ka khubor balayo jingtip ba kitei ki runar ngani ki pajbur kila yoi UTU MP bawan syakatei ki chaka but kila be yu da kaba kira da kiding kisi ban bom bat ban syo yau bat yai ki nongbut jong u bat hak de ki jingja ladon arngut ki pulit ki ba mensau ha ka ba kilai sya bom syatit ha ki te ki bajbur ke ba omsyam lala ban itu jeleng ba kani ka video bat kani ka khubor ka ba ngapan sngau shupi tudaya husiar ko ki khun ka bri neutrap yo lese kum kini ki ja jingjia kan je hapo ka state ke jongi khamtam e hapo sor shillong hagito ki jaka ki ba bun e ki kharpoi e yo lese ba UMP ba i jongi hapo ka state Meghalaya ulej ban khmi ban chungo ya kito ki jaka ki ba bun kini ki kharpoi e yo ba ki don ki rushim ko bu ki ba mud ban thombor lane ban panya umsnam yangi ki khun khasi ya nagata kadau ngasaj ong barbor tu daya husiar banjit ya ki nongmi khmat namar hapo ka state Meghalaya ru labun sat da ki kharpoi ei khamtam e hapo sor shillong kibala ban shim kaburu hakum kitei jingjia tangatahi na ong sai sin pat ye phi ki parlok baro smubha bandai husiar nang ne shakmat ya karukom im rukom ya rukom yang om tang ye kini ki nongyalam lane ki riu pau khmat han reiwat yang ki pat baru lada ngilei sherum shaneng khamtame apo sor shlong kito ki jaka ki babun ki khar poye yo ba ki jia kum kini ki ja jingjia hoi ni la jutip bat la juyo i ba ki shaidon ni kum kini ki ja jingjia nakapor syakapor ki don ki nong pen klumar khamtam itu ki khar poye apo them motor te nginum kwa bahkan mi shu nang ne syakmat kum kini ki ja jingjia yo ba kari bat kejait penriu kanya umsnam kublai shibun